Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid ba me duwai mano U Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid ba me duwai mano U Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid ba me duwai mano U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha kaba banyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, ngi wan sha me ha kane ka khyllipmat ba men dup kyrkhu kyrdoh ïa ngi, ba men dup pynshlei ïa ngi da ka bor kaba thymmai. Ryngkat bad baroh ki jingthmu jong ngi, ngi wan sha me. Ryngkat bad kiba pang kiba shitom ngi wan sha me. Ko Trai, ngi don bun kiba pang, kiba thiah hospital, bun ki khun namar ka COVID-19. Don Father Dominic Savio ba don hapdeng ki jingshitom. Don bun ki hynmen ki para jong ngi kiba thiah ha ki ICU. Don kiba pang cancer. Don kiba pang BP shini. Don kiba pang ulcer. Don kiba tlot ha ki thied, ha ki shyieng, ha ka met ka phad. Don ki longkmie kiba ap ïa ka sngi ban kha ïa ki khyllung. Don ki khynnah kiba ap ïa ka result matric bad class 12. Don bun ki nongrep, ki nongbylla, kiba sngew kut lad. Don bun ki khynnah kiba pule jngai, kiba lynga mynsiem namar kim ïoh bha ban ïa bteng ïa ka pule ka puthi. Ngi aiti kita baroh ki jingeh, ki jingangnud jong ngi. Ngi aiti ruh ïa ki mynsiem ha diem pynkhuid. Ngi duwai na ka bynta ka jingkylla kaba mut jong ki nongpop, ïa kiba ha ïing jong ngi, ïa kiba sawdong jong ngi. Ngi duwai na ka bynta ka jylla jong ngi, ngi duwai na ka bynta ka ri jong ngi. Ko Trai, shim ti pura ïa baroh kane ka jingangnud. Me long ka tyllong jong ka jingaiei, me long ka tyllong jong ka jingisynei. Bad ngi ïohi ïa ki khmat jong U Blei U Kpa ha me ko Jisu. U Blei U Kpa uba ïeit ïa ngi, uba kwah ban kdup ïa ngi. Ko Trai, kner la ka kti jong me halor jong ngi. Katba ngi pynpaw ha me ïa kine ki jingthmu jong ngi baroh, kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki jingthmu kaba kine ki khun ki la text ha khmat jong me. Ko Trai, kyrkhu ïa ki baroh. Kyrkhu ïa ka jingkyrpad jong ki. Ki text ha khmat jong me da ka jingngeit bad me nang pynshlei ïa ki namar ka jingngeit jong ki. Bunsien haba kiba pang kiba shitom ki kyrpad ha ka jingngeit, me la kyrkhu ïa ki, me la ïaroh ïa ka jingngeit jong ki. Leh kam phylla ko Trai, ha kane ka por ba phylla jong ka jingaiei, pynshlei ïa ngi baroh da ka burom jong me. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, haduh ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong ngi. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Ha kane ngin duwai, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang baroh. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang baroh. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang baroh. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang baroh. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang baroh. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang baroh. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang baroh. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang baroh. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang baroh. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang baroh. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang baroh. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang baroh. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang baroh. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang baroh. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang baroh. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang baroh. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang baroh. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang baroh. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang baroh. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang baroh. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang baroh. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani ha ka snam bakordor jong U Jisu. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Jisu to sngap ïa ngi. Ko Jisu to sngap isynei ïa ngi. Ko Blei ko Kpa ka bneng. To isynei ïa ngi. Ko Blei Khun Nongsiewspah ka pyrthei. To isynei ïa ngi. Ko Blei Mynsiem Bakhuid. To isynei ïa ngi. Ko Trinity bakhuid, uwei U Blei. To isynei ïa ngi. Snam U Khrist, U Khun ba marwei jong U Kpa bymjukut. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist, ka ktien jong U Blei ba la wan long doh. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist jong ka jutang bathymmai bad bymjukut. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ba la hap halor ka khyndew ha ka jingkordit. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ba la plie khlem dyngkai ha ka jingshah sympat. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ba la tuid ha ka jingpynphong da ka pansngiat shiah. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ba la theh halor ka diengphna. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist, ko dor jong ka jingpynim jong ngi. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist kaba khlem ma ka ym don jingmap. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist, ko jingdih Eukharist bad jingtngen ki mynsiem. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist, ko wah ka jingisynei. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist, ko nongjop ïa ki ksuid. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist, ko jingshlur jong ki martir. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist, ko jingkhlaiñ jong ki nongsngapphla. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist, ko nongkha ïa ki sotti. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist, ko nongïarap jong kito kiba ha ki jingma. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist, ko jingaram jong kiba lanot. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist, ko jingtngen kiba sngewsih. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist, ko jingkyrmen jong ki nongpop. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist, ko jingtngen jong kiba ha tmier ka jingïap. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist, ko jingsuk bad jingjai jai ki dohnud. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist, ko jutang ka jingim bymjukut. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist, ko ba pyllait ïa ki mynsiem na diengpynkhuid. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist, ba don hok tam ban ïoh burom bad kohnguh bad dem. To pyllait ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei ba kynnoh ïa ki pop ka pyrthei. Pynim ïa ngi, ko Trai. Ko Khun langbrot U Blei ba kynnoh ïa ki pop ka pyrthei. To sngap isynei ïa ngi, ko Trai. Ko Khun langbrot U Blei ba kynnoh ïa ki pop ka pyrthei. To isynei ïa ngi. Phi la siewspah ïa ngi, ko Trai, ha ka snam jong phi. Bad phi la pynlong ïa ngi na ka bynta U Blei ka hima. to ngin ïa duwai. Ko Blei ba don bor tam bad bymjukut, phi la jied ïa u Khun ba marwei jong phi ban long u nongsiewspah ka pyrthei, bad phi la mon ban hun da ka snam jong u. To ai, ngi kyrpad ïa phi ba ngin dup long kiba shong hok ban mane ïa kane ka dor jong ka jingpynim ïa ngi, bad lyngba ka bor jong ka ban ïoh jingïada na ki jingbymman jong kane ka jingim ba mynta, khnang ba ngin dup lah ban shet kmen ha ki soh jong ka junom ha bneng. Da ujuh U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ko snam bad ka um ba tuh na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuh na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuh na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, da ka jingshaniah tylli tyllan ngi la wan aiti ha khmat jong me ïa ka jingkyrpad jong ngi. Ngi la kohnguh ha kajuh ka por ïa ka jingkhot ka jong me ban mane ïa me, ban duwai, ban pyrta na ka bynta ka jingisynei jong me, na ka bynta ki nongpop, na ka bynta ka pyrthei baroh kawei, na ka bynta ki mynsiem hadien pynkhuid. Ko Trai, ha kajuh ka por ngi pyrta ruh ha khmat jong me na ka bynta ka jingisynei halor kiba ïeit ba thoiñ jong ngi kiba pang kiba shitom. Don kiba pang, kiba thiap pang jur ha ki hospital bapher bapher da ki accident, namar ka COVID-19, namar bun jait ki jingpang ki jingshitom. Don ki jingpang ki doctor kim shym la lah ban lap haduh mynta. Don ki jingpang ka bym don jingïarap khyndiat ruh wat hadien ba ki la duwai bun jait ki dawai ka shin. Hadien ka jingsumar, jingshah sumar na bun ki jaka ki dang pang biang. Don bun ki khun kiba lynga mynsiem. Don bun ki khun kiba la kylla kyrduh namar ka jingpang ka jingshitom jong kiba ïeit ba thoiñ. Ki la shim ram ko Jisu ban sumar ïa ki. Hynrei kim shym ïohi kano kano ka jingkylla. Ki la don bun ki jingeh ha khmat jong ki. Ko Trai, ngi wanrah ha me ïa baroh ki jingsngewsih jong kine ki khun ha khmat jong me. Nga wanrah ha me ko Jisu na ka bynta baroh kiba pang kiba shitom. Ngi duwai ruh na ka bynta ka jingkylla kaba mut jong ki nongpop. Ko Jisu, lada itai i hynmen, itai i pa, ne itai i mei, bad ka kmie, bad ki hynmen, ki para, ki khun, ki kylla kaba mut, haduh katno ngin dup ïoh, ngin ïoh jingsuk ha ki ïing ki sem, ngin ïoh jingkmen. Hynrei, o don ki longkmie bym ju sangeh ban ïam na ka bynta ki khun. Ka ummat kam ju sangeh shuh, kam ju ryngat shuh na ki khmat jong ba bun ngut ki hynmen ki para, namar ki jingtlot jong kiba ïeit ba thoiñ. Ko Jisu, ha kane ka khyllipmat ngi kyrpad ïa me, me nang isynei. Lada mem ïarap ngim long ei ei. Ko Trai, ngi nang tang ban pyrta ha khmat jong me. Hooid ko Trai, ngi ngeit, ngi shaniah, hynrei khlem ka jingïarap jong me, khlem ka bor jong me, khlem ka bor ba phylla jong me, ngi sngewthuh ngim lah ban leh ei ei. Ko Jisu, treikam ha ki ïing ki sem jong ngi kiba thiap pang. Treikam ha ka jylla jong ngi. Pynduh noh shisyndon ïa kane ka klam na pdeng jong ngi, khnang ba ngin dup ïoh jingsuk, ngin dup ïoh kam laitluid ban wan sha me, ban mane ïa me, ban sngewnguh ïa me na ka bynta baroh ka jingkyrkhu. Kyrkhu ko Trai ka ri jong ngi. Pynduh noh baroh jait ki jingsniew na ka ri jong ngi. Kyrkhu ko Trai, don bun ki jingeh ha khmat jong ngi. Don ki nongshun ki pynjot ïa ki ïing kyntang ki jong ngi. Don kiba leh beiñ ïa ki Khristan. Ko Trai, ryngkat bad baroh kine ki jingeh, ngi pyrta sha me, ngi kyrpad sha me, me nang jubab kloi ïa ngi, me nang wan jngoh ïa ngi ha kane ka khyllipmat. Ko hynmen ko para, da ka jingngeit ngin pyrta na la ka jaka jong ngi, ngin ïaroh ïa u Jisu, ai u nang ktah ïa ngi. Katba ngi ïaroh bad pyndonburom ïa u Trai, ka bor u Trai kan sdang ban treikam. Kumba u Paulus bad u Silas ki la ïoh mad ïa ka jinglaitluid, wat lada la teh ïa ki da ki kynjri bad la khang khyrdop khang ïa ki da ki jingkhang kiba khlaiñ ha ka patok. Kaba ki la ïaroh, U Blei u la treikam hapdeng jong ki. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pyllait lut ïa ngi ko Jisu na baroh jait ki kynjri ba la theh mraw ïa ngi, na baroh jait ki jingshitom jong ngi, na baroh ki jait ki jingpang ki jingsngewsih jong ngi, na baroh kita ki jingsngewkut lad jong ngi. Plie lad ïa ngi ko Jisu, plie lad ïa kine kine ki khun baroh. Ktah ïa ki ko Jisu, pynkoit ïa ki ko Jisu, ïada ïa ki ba pang na ka jingïap ko Jisu, na ka tyrsem jong ka jingïap, wan ïalam ïa ki biang sha ka jingim ko Jisu. Kyrkhu ko Trai, pynkoit ko Trai. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Ko Trai Jisu, kyrkhu ko Trai, pynlait lut ïa ngi na bun jait ki jingeh ha khmat jong ngi. Haleluya, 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 haleluya. Isynei ïa ngi ko Trai, isynei ïa ngi ko Jisu, isynei ïa ngi ko Jisu. Ai bor ïa ngi ko Jisu, pyntngen ïa ngi ko Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Ko hynmen ko para, da ka jingriewblei, da ka jingngeit kaba skhem, ngin ïoh pynïaid ka jingkyrkhu na u Jisu. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shimti ïa ngi, shimti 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 Trai. Ïaroh ïa u Jisu Khrist junom la junom. Amen.